Namar ka jingnang yai le persya jong ki katto ka ne ki paiba ki bujublin maha ban le dusmon ya kawa omyam kabaya chatem ribhoi langba jong ka shnong kdo hati sachisin ka seng Greater River Omyam Fisheries Protection Development Association henin ka sngi galami biang ban le pantmai ya ki jingtho harut wa haki mau he ki badan ha ka te kawa da ka bakaduru ya ki jing maham ba omsya ban le dusmon ya ki do do wa hasilan ter jong ka ne kawa bat ladalap kaseng da kajing kersan lang jong kaseng bahalang HYC Mauhati Circle bat kaseng FKJGP Mauhati Circle kin penshitom dagi kendon an gi bakane kaseng galak tengkai halade bat kumjuru ban pha siki bor gi bahalor jong ka sarkar Marlong re, hey. Jumbam makasih sini strong. Thớt hấp jumbam rồi. Stay bener ya no. Stay. Hả? Ê, hiệt phải gì? Thế ổn.
Bang necah belum dah, hayim dah. Hakane kesngi la yodon langkit khot jong keseng Greater River Omyam Fisheries Protection Development Association kiba kentup yau ba onda lawai kumu presiden nang tau ba leta nong room ubari secretary usamla shanbok masenting ubari presiden jong keseng HYC nama hoti circle uba James nong room ubari assistant secretary jong keseng FKJGP nama hoti circle bat kiwei na kasnem siya kasnem ngi chupen thamai ya kini ki an bat ki kendon ke balabu hasilenter jong kini ke wa Omyam ba lakhang ya kiru pai ba baro ki bana chan bat ki bana cengai ba kim de ban le persya lene ba ombit ban le persya ya kini ke wa Omyam da ka ba peniap dusmon ya ki do do wa ki ba don ha silenter jong kini ke wa Omyam namar ba kaseng krupda kalabu ya kecing maham na kapor sya kapor ba ki pai ba baro ki ba wan ha kini ke wa Omyam ki dei ban le be tang da ka ban sukhwai andre palat nang ta amla ban le da ki we pat ki lat ban pen yap lene ban pendu chaj ya ki do ki ba don ha kini ke wa Omyam tersai sin pat ha kini ke snem jong ka arah car arpuar ngi ai ya kini ke cing pen bana pai ba banadu mentagas ngi ba kirang ba sinong kinong yalam sinong yalam thau ba ki de ban maham ya kinong song sinong jong ki lada ki wan suwa Omyam ki de ban ra be tangda urung wiang bat palat nang ta lada cia bangilam bana kaliang cong kaseng kan pensutom yaki kat kum ki kendon ki ba don ha kan ni kapor ka bamenta bala khang persya ya ki do wa bat ya ki ba don ha khlau ha tap ru bana kaliang cong sarkar kabu yaki an ki kendon ba unu u bale persya bot bo le dusmon ya ki ni ki cing cacing thau ki ba ule ulabo ba kide ban ngan ha ke kendon jong ka an bat na ka liang jong ka sengi a ye ke cing pen bena banadu mentagas ngi balada cia bangi lap ya no bale persya ki ba pendon kam ba kla da kacar da bom bat da ki we ki rukom penyap ki ba penduk caj ye ki do kan pensutom ye ki kat kum ke kendon jong ka an bat ngibu ru ye kene ke cing maham balada cia badon mano ki basim ya kecing ki kle ban ya rap lene ban pelaj ya kini ki breu ki bale dusmon ya kini ka ki bale dusmon hapo cong kini ka Omyam da ka basiat bom bat khangcar bat the dawai lada cia bangi pensutom ya kini ki breu lada cia badon mano lada dei ki MLA minister ni MDC kino lada dei na ki sang halang ru lada ki basim ye ki cingkit kle ban camin ye ki bakum kini ki breu na kaliang cong kasenghi ngin bu ye ki ba ki dei tangki reu ingkhong singlang mat bat ki bomdon ke cingkit kle na ka benta kalawe cong ki khun ki ti bat ka pateng ka bang dangsa na kaliang cong ka krupda ka a ye kini ke cing maham bat ngi tengkai haduk kat ni ban penek pensa ya ki do do wa ke badon silenter jong ko wa Omyam kamut ban ong tang na kabenta ka bamenta nrengi perkhadru na kabenta kala syai kala sisngi bat kala we jong ki khun ki ti ki jongi bat kane kenuksa ka bangingi pen i kalong bakanlong kalenti ka babha na ki pateng ki banwan na kaliang jong kaseng jong nyo trip ko sil mo hoti circle nang kong sing ban ai kuble ya kurpda ka bang kolong kot ya ke jingla sungki ban pelong kum gini program ka bo man lo sisnem ya na kaliang jungi kaseng ya ai ke jing kershan ka bapura rengkat bar ka kurpda namenta ha ka ban ri ban sumar ya gidi
jin thau ba im ki bodon hasil ter jong ko miam bat nagaliang kaseng ngi gerpat ru ya ke jing trelang nagaliang jong ki pai ba nong chung snong jong kini ki snong ki badon harut jong ko miam ba kin ai ke jing trelang rengkat namta kaban ri ban sumar bat penek pengsa ya ki jing don jing em jong kawa miam ngayang hang ne haka kerteng jong ka FKGGP Mauti Circle bat ngade ru astan sekretari jong ka Mauti te awan hang ne haka jing don lang bat ki rangba snong bat ki grupra bat ki presiden jong ka HYC banyi simlam ya ki jing tre namta kane kawa nyam kaba i nakapor ki jing jot jong ka kawa te ngi kum kaseng ngi la maham ya kino ki breu ba pengkhen ya kanika an ka bangi la tho ang ba ki signboard ka bangi maham ting iki ba kinom le jot ya kanika wa te kumta ngi nagaliang kiseng harkat ki dorbar snong harkat ki grup ra harkat ka HYC ngi don kam ya ka ban pen na ka banta uno breu uban wan sim kabu ban penjot no ya kanika wa ka ba don kam na ka banta kido kido wa kibak kinyo ban yongri bat bakin yo ban pelong ika kum ka jaka kabak kinyat dak basingai